ka jing penlong yelekai kena jong kasnong nado kiba dangrit kiba khamrit kiba la khamhe andet kenthe chendrang la ka jong kategori nda ke la yo eka jingjok nyin ai ki biscuit ha kane man kum ka jing rakhe dim pen bai tama ki met ready pha nang spot gani kata ke spot 1 2 3 double pass second pass ring second ibayu mithai siang mayu chip how on the how snap Pere khmat kanet paisa to jo chalong ti jo mari injong to how wong le my speed wong lay Shuaban penkut dia kasngi ngidon menta ka jing likai hapdeng ka ki ying ki badon sharing jong lum sharing lum bat kumjuro persya ya ka ne versus ya ki ying ki badon hakathem tementa ngin sai likai penkut dia kasngi bat kane ka de ka jing rakhe yangi ban penon borom ya kasngi kha ne ka birthday jong try Jesus Christ kon thai first ga Filda nong bak. Wan Filda nong bak. Tapi baru tapi. Ini tersa kublai. Baik ni. To second ni bin. Tapi. To yo dah ke soseta. To swin me. Kublai Shibon. To baik ni. To kublai. Tapti baru tapti. Rapina Sangrang. Second yo sosata. Biang. Kublai. Ko jisu memelawan long do long senam ke donut cungi baru iwai kam tami ke donut cungi kum kirang ba no alam jong kayin ka sem bat jong ka sinong ka thau baru kawai hare kam tam hak jing imdu cungi ngilong ke betlot bat ngilong ke berit ke jingej hakmat cungi ngilong ai ko kenrat sumari ngi iwai nadu kirang ba hadu kilong ke milong pa hadu ki kena samla serang berkentai hadu ki heb berit ai ngi ke cungko jingke bat ngi lek kemen da ke basuk basaing bat ngimdon kano ko jing wit bat ngimdon kano ke jing ani iwai pat da ke bagi sungu ya me jisu mel ai ke jing bam bat ngi ladon kata ke jing kemen ke bakraw kwa ko jisu me ai ngi ke jing ko jingke bat da ke bagi bam ke bagi ai dau uwai pat ngi ya bagi pha ya ke ngel jengmi halor cungi iwai bakini ada yangi bat ki ai man sim yangi bat ki ai chingur chingi kham bingen like na ki ai ka ching pen choi jong ka pop ka ching pen choi jong ka parthai hare ko jisu ek sngu yame ko jisu ek sngu yame bangi paro kilong pa kilawan bat ngi lam ki khur ki chingi da ka ching ek hakmat cheme Ipan ya kanida kris utrai chingi ka borom hok pa barakun bad man sim ba khoi mbak along mbam nikong jinchu man ta bad barapor chunom amen ko donut khoi tam jisu maria ni rap kristan do wai ni ban ta chingi ka pa barakun bad man sim ba khoi amen